Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 10 haduh 17. Ha sngap U Trai u kren, ko nongsynshar ka Sodom. To shah shkor ïa ka aiñ U Blei jong ngi, ko nong Gomorrah. Ban lei ïa nga shi byllien bah ki jingkñia jong phi? U Trai u kylli. Nga la ngiah shoiñ ïa ki jingkñia thang da ki blang bad ïa ka khleiñ ki khun masi. Ngam da hun ïa ka snam jong ki masi kyrtong, ne jong ki khun langbrot, ne jong ki lang shynrang. Haba phi ïa wan paw ha khmat jong nga, mano sha ba khot ïa phi ban wan ïa kyrdem ïa ki phyllaw jong nga? Wat wanrah shuh ki jingtyrwa ki bym larkam ïa nga. Nga la sngew jli ïa ka tdem dhup, u nai thymmai, ka Sabbath, ki jingïaseng bah, ngam lah shah shuh ïa ki jingbymman bad ïa ka jingleh rong. Nga la isih khait ïa ki nai thymmai bad ïa ki sngi lehniam kyrpang ki pyndik ïa nga. Ngam lah shah shuh ïa ki. Haba phi kner ïa la ki kti, nga phai khmat noh shawei. Phi lah ban pynbun ïa ki jingduwai, ngam treh ban sngap. Ki kti jong phi ki la ti terbeh da ka snam, khie sait ïa lade, khie pynkhuid ïa lade, weng noh ïa ki kam sniew jong phi na khmat jong nga. Keiñ noh ban leh bymman, to hikai ban leh bha, to ïaleh ban im hok, to kit ïa kiba shah ban beiñ, to kynpham ïa u raitong, to ïada ïa ki riew kynthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 50, ka dkhot 8 haduh 9, 16 haduh 17, 21 bad 23. Ngam pynrem ïa phi namar ki jingkñia jong phi. Ki jingkñia thang jong phi shi lynter ha khmat jong nga. Ngam pan masi kyrtong na sem jong phi, ne ki langbrot na ki kynhun jong phi. Ha ki riewsniew pat de U Blei u ong, phi don hok aïu ban spel ïa ki hukum jong nga ne ban kren shaphang ka jutang jong nga, phi kiba isih ïa ka aiñ jong nga, phi kiba kyndat shadien ïa ki ktien jong nga? Ïa kine ki kam phi la leh, bad nga ngan shu sngap jar? Phi tharai ba nga long kum ma phi? Mynta te nga kynhied, bad nga pynrem ïa phi. Ka jingkñia ainguh ka pyndon burom ïa nga, bad ngan pyni ïa ka jingpynim U Blei ïa ki babha. Ka Gospel katkum u Mathaios Bakhuid, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 34 haduh 42, bad ka lynnong kaba 11, ka dkhot 1. Wat tharai ba nga la wanlam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Em, ngam shym la wanlam ïa ka jingsuk, hynrei ïa ka waitlam. Nga la wan ban pynïashut ïa ki khun shynrang bad la ki kpa, ïa ki khun kynthei bad la ki kmie, ïa ki pyrsa kurim bad la ki kiaw kurim. Ki nongshun kiba sniew tam jong u briew kin long kiba ha ïing ha sem jong u. Uta uba kham ïeit ïa la u kpa ne la ka kmie ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta uba kham ïeit ïa la u khun ne ka khun ban ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Uta u bym bah ïa la ka diengphna bad u bym bud ïa nga, um dawa ban long u jong nga. Jar uba tyngkai ïa la ka jingim, un duh ïa ka, jar uba phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga, un tyngkai ïa ka. Uta uba pdiang ïa phi, u pdiang ïa nga, bad uta uba pdiang ïa nga, u pdiang ïa uta uba la phah ïa nga. Uta uba pdiang ïa u nonglam ktien U Blei, namar ba u long u nonglam ktien U Blei, un ïoh ka bainong jong u nonglam ktien U Blei. Uta pat uba pdiang ïa u riewhok, namar ba u long u riewhok, un ïoh ka bainong jong u riewhok. Shisha nga ong ha phi, uta uba ai shi khuri ka umdih ha uwei na kine ki synran jong nga, namar ba u long u synran jong nga khlem pep, un ïoh la ka bainong. Ynda U Jisu u la dep sneng ïa la ki 12 ngut ki synran, u la mih na kata ka jaka bad u la leit ban hikai bad ban ïalap ha ki shnong jong ki. Ka Gospel jong U Trai.